ban pensung ya galet kawan ki ba bat shibentaru ban rakhe ka jingdam arpsan snam ka jingya lenti ka ribhoy sepni presbytery hapo ka balang presbyterian siden ka shnong siden kalapan pawi ka jingkemen hadin balayo ya ka jingeram na ka sorkar na ka benta ban siang rong ya ka surak shnong ka bajengai kumba san kilometer ya ka ni ka song jingeram ban siang rong ya ka te ka surang lapen mana da UMLA ka umsning Dr. Celestin Lingdo habawan banjurip menta kasngi si benta ban penkre na ka benta ban siang rong no ya ka te ka surang kabalamang hadu arklur nriu pusan lak tingka ka song jingerap na ka sorkar jela hakani ka jingjurim ladon langru uba M Parbon EEPWD nongpo uba Evansis Jones Mirthong Sketri Shnong Saiden Lembat Kinong Yalam Shnong Hasaiden Abakran halor kani ka surak Dr. Celestin Lingdo ulong komu emeli ula shimkia ban penyo ya katay ka jingmang tingka kata limba ka scheme na ka sorkar jila ha kaba nakatay ka song pisa kaba arklur nriu pusan lang tingka on sa penpa ya baro ki surak shnang ki padan ya ka jingjingai kumbasan kilometer hapo ka shnang saiden jingwan jongpi ban kobar ya kaneka meeting ke balengkot ke jongi hang hapo ka shnong saiden de ka jing kendu jonga bat ka shnong ka thau kila pen sngo ya ka jing don kam ka jongki nam ta ka surok hang hapo ka shnong saiden kamtam bakandon kaneka presbytery bat kataru along ka silver jubilee jong ka presbytery ka mansalong hane po shnong lada kamdon kata ka jinga sengru kane ka shnong kala don kam kirki ban maramot bat ban yo kato kat ne ki benta surok thamai hane po shnong tingila ya ai ka proposal ngala buddin bat u deputy chief minister in charge ya ka PWD ti ila ai ka jingkermen ba ia kan ka jing tray la bandang sedang menteri no syakman ka total leng jong ka surok bat ka resurfacing bat ki benta i bahable thmai ka total leng kan poi 1 kilometer tika estimate amount ka ba la pen kre na ka benta kan e ka long kumba arklur nrupusan lak ti nakadaw ba ka jing seng kala long hatmin ti haswa ba ki work order kini kita ikin meet la ai bor ban sedang no ya kene ka jingtre te ngadap da ka jingkmen ba ki officer na po ka PWD nong po division executive engineer assistant executive engineer bat kiwi ki staff ki don rengkat bat ni bat kin selai visit ya ka site na ka 1 kilometer ka pamanga ngaong ka benta ka badon kam kirki na ka benta kene ka jingiseng and sa shim shwa let's say kilometer tam but baro kata kas total 1 kilometer and pendep wat la kut ka jingeseng ro ka jing tray kan beteng ban pendep ya kata ka basa